Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health check-up. Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ha ka Laitrik Unai Leber Arajar Arpaway ka Khasi Students Union Nongklau Circle. Hapo ka Jingilam Jong President Usamla Rangshai Rintathiang. Ringkat lang bat ki nongelam na ki unit baper kila hiar syawa kri ban penyang sendon deka signboard kaba mana ye ki breu ba kimbit ban penjat ye ka maryang bat ye ki doom dowa ki mrat ki mereng bat ban wuyang ding ye ki klau ki ptam bat ban penjat ya ki lom ki wa ya gani ka signboard la penyang hajan ka jingking hawa kri kaba jingai tangkum ba khatsan kilometer na kasnong nongklau kaba hap ha West Khasi Hills District. Shosho ka sengkala ongru bakan salet chakeleng ki jaka ki bahap hapo upo usam jong kasnong nongklau ban let penyeng ya ki signboard ki badon yi ki jingmaham yi ki breu bakimbit ban penjat dusmon ya ka mai mariang. Hagini ki singi ka bamata mo hagini ki por kam tam de ka por ka ba ki bru ki la khore la ne ki la yam let ki chekiwa la ka banta ban penjat ki do la ne ngalak ban ong bakin yo ka do ban bam re ka long kejing penjot na ka benta ka ki do ki balong ka spa mariang ka ba bleu lo bu na ka benta jungi na kaliang jungi kum ka nong Cloud Circle na kaliang junga kum president jong ke su nong Cloud Circle rangkap ki nong ket kam jong ka isi bat tunju barok ki dukot ni ki unit ki no yalam ki unit ki president secretary ngila bu knaya ka ni bat kalong kejing maham kabatang na kabata jungi baladang ngilap iki balik persa na kabata kani kemut ngisyem katum ki ain lani kita kejing perking na kaliang jungi kum kaseng bat kamtam na kabata ba ngina iski bor jung ka ain ba ka ain kan le ka badon kam na kabata kita ki balik ba pengking kini ki kan don ain ki balabu de kade kalong kejing kerpat na kaliang jungi bat ni kerpat juru iki pa ba ba kinya trelang na kabata kani rekat bat ni nang bangin ngla man pendek persa gi jing don jing em jong ki do bat kimrat kimreng am tame ni gising ki bamata wat na mata ki kimrat ru kinu ki ba penjot la ni ki ba siat ki kimrat la ni ki sim ki do ki sim ka don ka an na ka mata jong ki bat ki batang ki klau ka dan chu yo ki kubor ki gising ki balada ru ba ka don apa West Khasi Hills jong ni ka don ka snong ba perking bai ka ni bat ki don ki bru ki batang penjot ki klau bat mata ki la sha ban la sha kem bat ki don hakijing bisar jong ka an de kani ro kolong sibenta na ka jungi bagijing perking na ka jungi bangi perking na ka kani ba session pat ngila bon ong ba kajing maham ka batang ladang ngilap nginam don jing map yunu ru la kalong hakirang ba ni kisamla la kalong giken thei ni khna ro ki bale kani nginam don jing map ngin siam bet kat kum ikan don an ki bak sarkar kalabu bat sakawe ru sngo ban ong ru ba ki paranong song snong sngoba ban ye pikir na ka banta ban le ikini khnang ba kanemi gunu gejing na ka banta ka jongki pat kum ju ri yangi kata kalong gejing kerpat si benta na ka banta jongi bat ha gujuk kom ru kajing maham ko mangilabu akini gejing thok bangin maham na ka banta jongi gini kilong ke banta ke bangi kum kanong Cloud Circle ke su ke bangi wan ban le wan ban bu ye kani bat gedang don rus ke banta ki jaka ke bangi hab ban le bu bat ni senang beli pat akiwe ki por na ka banta kini ki dong ki thanyang ni bat skiwe pat ki jaka bat agani ke sngi kumbang ngilaya kot bat ngilaya keren na kaliang jong ni kum kinong ket kam ngilaya thumu ban don lang bat ki sordar ki badon sikini ki thanjung ni hre sungsi ba gani ke sngi ki don ka kam ka ba kimla ban kiar bat ki haban le si kata ka kam na kata ka daw ngi kum ka nong Cloud Circle ni ke sngi ni pendap ikani ke banta na mar ka por kala dei na ka banta jungi bangin le ladang ngin bu kam slem ngene kemot yo la se kidang bun kinong sim kabu kiban sanang mi nang nes khamat kana kata kadaw ngibu ye kani ba horket ordang nagabanta ki paranong song snong nyen kiar nagabanta kini kijingle kambe anjung ni hai ke bede bi do do wa nata ki mrat ki mereng kisim ki do ki badon sing ni katong kathan jungi area bat si bentang la bon ong ba yo la se na preng jong pi bisngo bi ong ba ngi wan bu ye kani ka san but hang ni kadai tangai kani ke area hang ni apo awak khri hanrei ka jumut ka jongi galong ba kam dai tang ni hanrei ka jing sedang ka jongi galong nang ni bat ka long ru chiki than kerut
sekitan lek snong morak thang mau sto bat kumjur gini ki area sini sadu sa ne sa room kisnong sini sa room duk pinding bat kumjur kanong ki jakong bat borok ki area ke boron hapok kanong Cloud Circle.